Kanegade ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule lu Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor mda ka step ka khatwe tari uye yong kilong. Pentip umentri ng bado kari Narendra Modi ba ka PM Kisan Samman Nidhi lembat ki wele ki scheme ki bayale bat ki kamrep kamreng ki legi bla ajmunto shibun bha ya kinongrep jong kari. Pentip ke National Assembly Session jong kari Pakistan ba ka jingjit ya umentri ng bado bathma jong kari Pakistan kan nong mentagasni. Pentip uminti rang ba ka jalla Meghalaya ukonat ke sangma ba ka jalla Meghalaya kalakio ba hak bayade bat ki shispatli ki smart city jongkari bat ka danru hak kadan ka baningkong hapaden ke jalla jong ka than chete lamingi bat pen pau jing khuslai ka National Highways Authority of India halor ka jing shapin sni palat ki surok hajalla Meghalaya na ka jing ai palat ki kali he bat na ka jing pom pathare kilum ka khubor ka babnya Menteri ng bado kari Narendra Modi ulaong ba ka PM Kisan Samman Nidhi lembat kiwe le ki scheme ki bele ba ki kamrep kamrang ki de ki ba ajminto shibun bha ya ki nongrep jongkari sho Narendra Modi ulaong ru balada ki nongrep ki yobun ki jimintoy kari lu ka ki ulang Narendra Modi lemba ka Twitter handle ka jong ulaong ru bakari ka snong sorong badon bun ki nongrep hakari bat ka India ka bathmai ne ka New India kan keo habaro ki yang lara ki nongrep ki yo shibun ki la jingram ka National Assembly Session jongkari Pakistan kala pentip baka jingjit ya umentri ng bado bathmai jongkari Pakistan kan long mentagasni Katkum ka kerwo bala pinni da ka Assembly Secretariat jongkari Pakistan kilo ki kertong ki bakwa banthep kerteng na ka benta ban yakhun ban long menteri ng bado jongkari kila banthep kerteng hadu ka arbaje no phai sngi jongkani hi ka sngi la ban pin kamau Imran Khan ula shaweng no na ka jinglong menteri ng bado kari Pakistan hadin bo laram no ya ka no confidence won kalian persya kalayo hadu shispa nyop sa wot na kilai spa sa pu armut ki dokot jong ka National Assembly ka bala penlong yo Imran Khan ban habya shukino na ka jinglong menteri ng bado jong kari Pakistan Pramut ki khana samla jongka gambre West Garhul Sisre ki belasha top bat pinyo kam yaki bat ki belasa kut hanong ba Mumbai hakini ki khiliat sni ki belalet layo ban ajirab yaki bat lalaru ban pinpo yaki shaki jaka ki bakisa haba pentip yakani UMLA ka gambre bat ubadai unong yalam jongka NCP usaleng sama ulayat ho bagi dan halu prani khat armut ki khana sama ki badai na ka constituency ka jong bat ki badang don hapu khat prasnam ka karta ki lapoi shenong ba Mumbai da ka jingsha thok ban pinyo kam yaki usaleng sama ula pentip bayaki ni ki khana samla layo apat banyarap yaki bat layo ru ban pinpo yaki shalang ki jong kisnong Kum shibanta ban khanglat ya ka jingti doyong be an haki pa doyong ki badon hawas garhils the swing ka kan huon jong ka Meghalaya Minerals Development Corporation lembat ki Boston Shah District ki lit jurep kansan ya bontli ki Jakarta doyong ha ka ni ka district khanang ban la ban te lakam bat ban pinsenge ya ka jingti doyong be an haki ni ki Jakarta jong ka ni ka district ya kani ke jingjurip lalam khamat da udipel marak ubolong usiam barin jongga Garo Hills Autonomous District Council bat ubolong ru uko charman jongga Meghalaya Minerals Development Corporation lembat Deputy Commissioner ka West Garo Hills District Ram Singh Superintendent of Police jongga West Garo Hills District Vivek Anand Singh lembat ki officer jongga State Forest Department Ka Menteri jong ka Sokar Pedeng ka Baripet ya katangat Women and Child Development ka Smriti Irani henen ka sni ka lapinyat ya ka jinyalang jong ka Zonal Conference jong ki Sorkar jala ka than chete lamingi lembat baro ki stakeholders Hagani ka jinyalang lawan menyasim benta da ki jala jong ka than chete lamingi ki bakenthop ya ka jala Assam Arunachal Pradesh Manipur Tripura Mizoram Meghalaya Sikkim bat Nagaland Kasmiti Irani haba ajingran hakani conference kalapun pau ya kejindon kam jong ke Poshan Abhiyan lembat kiwe ki matrekam jong ke tenat hakari kalau ongru bagi Aganwadi lembat ki stop center hakatahan chete lamingi kini oshibun ki jingerap na katanat Women and Child Development kani kementeri jong Sokar Pedeng kalau ongru ba ka jingpin bha ya kerukom aibam syakilong kume bat ki khilung kena kala menta syakajan andolan ka Irani kala ajero ru ya stakeholders halo ka jingno sinyang ka jongki ban pin bha ka kot ka khia na ka benda kilong kume bat ki khilung khina kani gale ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor
O menteri ng ba Jilla Meghalaya o konat ke sangma ula pentip ba Jilla Meghalaya kala kiubha habayere ba kishis patili ki smart cities jong kari ba kadandru hakkadan ka baningkong hapadeng ki Jilla jong kathan syate lamingi. Ukonat ke sangma menteri ng ba Jilla limba ka Twitter handle jong ula pentip ba Meghalaya kala kiubha hapadeng kishis patili ki smart cities jong kari hakaba nakakadan ka ba khandai jong usnam balalen minta kala poi syakadan ka ban rup khandai na peleng jong ki Jilla jong kari kani ka jingkiu kedan kebalong hadu laipu kedan na peleng ki Jilla jong kari kalong hakini kin rubanai ki balalem ukonat sangma ula pempahu ya ka jing sengo sorong namar na peleng ki Jilla jong kathan syate lamini ka Jilla Meghalaya ka don hak kedan ka baningkong ka National Highways Authority of India kala penpau ya ka jing kuslai halor ka jing syapan seni palat ki surak Jilla Meghalaya na ka jing ai palat ki kali he ba ka jing pom pathar ya kilum kat kum ka kerwo balawolum ki he officer jong ka National Highways Authority of India ki don jing thmu ban ya kendo yo menteri ng ba ka Jilla ukonat ke sangma ban penpau ho halor ka jing ka ba ki kendo habayre ba ka jing syapan seni palat ki surak ka Jilla uwe na ki he officer yung National Highways Authority of India ulay thoru ba kasulok ba jowai rata chara kalasya pun snebha na kajingay palat ki kalihe ki bakit mar hadu sanpho ng lupo metrikton bat kunta na kaliyang National Highway Authority of India kalakin turu ya ki Boston South District bakin pek bha halor kalim Menteri Kakoi Kakya Jongkari Mansuk Mandavia Helgisni ula pentip ba ka precaution dose na kabenta ki ba khapras nam shalor lasdang hakari ba yakini ki precaution dose la ai ha ki private vaccination center kani ka jing ai tika jong ka precaution dose na kabenta ki ba khapras nam shajom kalong na kabenta ki toy ki bladab shim ya ka second dose ne ka wat ka ba ar jong ka covid vaccine dose bat ki bladab khandai bna jong ka jing shim ya ka ni ka tika jong ka wat ka ba ar Mansuk Mandavia limba ka Twitter handle ka jong ula ongru ba da ka jing presidong jong menteri ng badu kari Narendra Modi limba ka sabka prayas ka sarkar ka ng pungklan shushu ya ka jing khon persya ya ka khlam covid khat khandai ki Sipai BSF jong Jilla Meghalaya hakini ki khindrat sni balale kila tare borba banyokem ya ki masi ki bathumu ban khaitu sharif Bangladesh wala ka don jing kawang mau bat ka jile ka ba markayan na kalian ki nong khaitu ya ki ni ki masi bat ki Sipai BSF hakini ki ar bat laisni ki balale ki Sipai jong BSF Meghalaya kila yo ban kurup hadu shis patli ki masi ki badon jing thumu ban khaitu sharif Bangladesh kani ka jing jor jong ka jing khayito ki masi jong shari Bangladesh kade halor ka jing dawa jong buon ki masi hari Bangladesh khamtam balajan ka Eid ul Fitr ha ujumang mendausnem bat ka Eid ul Adha ha unaitung mendausnem ya kini ki masi balayo kurup dak Sipai BSF la IT no sya ki police outpost beper na ka benda banne ya ka jing tungkam ka All India Trinamool Congress hakasni sajan jong katayo kalathao ya ka Risubel para block committee na kabenda ban pengklan shushu ya ka party ka jong ka bat khamtam na kabenda ban pengkre ya ka MLA election ka ban Salong House nam 8,000 apulai hakani ka jingalang thao thmai ya ka Risubel para block committee lai lang ru UMDC ka rongrong Rinaldo K Sangma kinong Krishan Barim jong ka Congress lembat kiwei hakani ka jingalang kila khot bathma jong ka Risubel para block committee kila sha batha ha ka All India Trinamool Congress Meghalaya bakin treba habarol kiyang khamtam ha ka grassroots level haswa ban pungkot ya khubwa sa sisin kimat bakongsan Pentep Menteri ng badu kari Narendra Modi baka PM Kisan Samman Nidhi lembat kiwe de kiskim kibelay baki kamrep kamriang kide kibala ajimin toy shibun bha ya kinong rep jong kari Pentep ka National Assembly Session jong kari Pakistan baka jingjit ya Menteri ng badu bathma jong kari Pakistan kanong mendagasni
Pentip umentri ng ba ka Jilla Meghalaya o kanat kisama ba ka Jilla Meghalaya kalakiw ba habayade bat ki shisma atili ki smart cities jong kari bat ka donru hakakadan ka peningkong hapalan ki Jilla jong kathan syate lamini bat penpau jong kuslay ka National Highways Authority of India halau ka jing syap musnil palat ki sulak ha Jilla Meghalaya na ka jingay palat ki kalihe bat ka jingpom pathari kilom. Kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin yat pon min saya so bat ka Delhi station na ka banda ka khubor hakatin Hindi bat buat pat sa khubor hakatin Paleng kani ka day ko All India Radio Shillong.